Kublai P Baro Shakatup Kubor Jungi ke Don Bosco Media Network. Kimat kibakong san mentanasi kilong. Turyalap election u Dr. DR El Nonglaj Haum Dihar. Kumnu Court Public Hearing ke MSPCB Prabaje Menstep Don Ayu Shalundat Geli ke KSU. Penkut ke SMB Naginong Dimadan Hatan Jilru. Bad Bitar lep kinong di madan hakitan jilru. Bat mentang ini apa sih kubur ki bakambnya. Ukertong ke National People's Party NPP Dr. DR El Lingdo Nonglan haka arpuhnyo terik naitung ulah yar September boy ban penlong ka jingelang election ha dihar ban penkre na kabenta ke election shiteng samoy syakayeng dorbar tauan Lok Sabha kaban salong haki benai banwan. Hakani ke jingelang pat ba u Dr. Lingdo Nonglat bat kinongelam ke NPP. Kilapan jengkersya na kipat ba ban jid ya u ban mi khmat na kabenta kipat ba ka Shillong Parliamentary Constituency. Kirang ba nongelam ke NPP kibalasenran ya u Dr. Lingdo Nonglat kilong uba asnya Balang-Dhar Deputy Chief Minister Kajella, Dr. Celestine Lingdo MLA Umsning, Bat Charles Marngar MLA Mauhati, Bat Kakong Rona Khemdet MDC Nongpo, Bat kiwe kirang ba na Themri Phoy. Hakani ke jingkran hakani ke jingelang u Professor Dr. DR El Nonglat ulabatai ki daw ki bala penlong ya u ban yakun yakani ke election shiteng samoy nakaseng NPP kalong ban ya sat ting ban penurlong ya ke jing angnur ki padba ban penrong ya ka ktien khasi ha ka krnet ke bapra jong ka riti sensyar kari India Ulaong lada ka ktien khasi ka yo ya ka jing itho ha ka krnet bapra kan wanra ya ka jing mentoy ka bakraw ya ki khun samla ka bri nyau trap kham tam ha ka liang jo ka jing ya khun ya ki examine bapher bat kan pensuk ya ki pat ba ban pendan kam ya ka ktien khasi ha ka jing ya day bat kitanat bapher jong ka sarkar India bat sarkar jela hakne ka jing lang pat ba ada ki hajar ngut ki briu ki lawan ban sngap ya ki jingkran bat jing batai jong kinongelam ka seng NPP. Kinongelam ka seng kila kerpadru ikipat ba ban ai ka jingkershan yo Professor Dr. DR El Nonglan knang ba unpoy siya katong jingjob ban syakri ya kipat ba. Ulit sebelhi na kabantaban yesim menta hagador ban thawai. Kamut ban thawai. Kasol Meghalaya Legislative Assembly kadang artili ki assembly resolution kawai kalau man perung ya tin khasiya po ka khnet ke bapra hadin ke ding dawa jong ka khasi ka society ringkat berkawai pat ki kan hun sen bahalang ki sen niam bat ki pa ka bri unyotra ka sarkar ka sarkar MDA ada senem hajar khapra 9 November kalau wanra ya rai ban kentu ya sarkar India ban simi kesenjam ban pendrung no aktin kasi haga khnet propra kamot ban pendrung ya aktin kasi hapo ka constitution gariti sensyar dari India kata kadai kam thawan kawai pat ka jinawa jong pa jong negeri kalong ban pentri kam ki inalai samet oi kini bro kidai ki kam ki ba ki kam ki becerwa Henry na ong yapi ini kita ikam kibaran kam ban penongan ya kan iki kibaran kita ban penongan dan ban tauan kembali keren dikiran pak sekmat mene kabala ban poi juga thong kalong lada iran haklian sensyar dan arukom kerkom wanra ikibil Sakador Bathoan, lagalong Hadis Council, lagalong State Assembly, lagalong Parliament. Kawai kalong bawanra akalia sensyar. Lada nilai wanra ya kalau kabil ka ainra ong tin kasi dagal yang sensyar. Kam long setia kawawet kabawa. Nama keladan lupa ya ka majority ngam kular bala manwanra ikini ban penongan ikini kimat ki jurada ka basuk handrai ka jinggut dien ka jonga kanong
kebateng na kebateng ini. Kajian saya kenong kebateng Henry nganam lek marway, nganam kan baik hak parlimen. Kemudian kam kenong ringkat chief minister jom ke jalan. Lek se ringkat bat ke kabinet jom ke sarkar jalan. Balai banyak kendo ya ki minister ki bapet ki ministry. Banyak kendo yang prime minister. Ban ong ki ni ki long ki mat ki jura jom upai ba. Ki perli nak kata ban penlong an ban thau an ban penulong ki jingdawa jom upai ba. Ngidan kam banjir ya UMP na Kedia Sosial. Dr. D.R. Al-Ahmad, udai official candidate jom ke National People's Party. Kebayaran Ha ka step arpo pratarik naitung kinong tray ka Shillong Municipal Board SMB kila sedang ban penkhoi yaki surok hakitan Jil Road da ka bakentu yaki nong de madan ban sange no ban priang yaki mar ki mata ha shilenter kini ki surok ka SMB kila sedang ban pentray kam yaki kendon balarai da ka komiti ban penlong yaki ni ki surok ki balat na kidukan de madan no vending zone kenang ba kalit kawan ki pad ba kan long ka basuk bat ka bakeluy Kumta kinong tray ke SMB bat kibor pulit kila batha kinong de madan kibaladon yaki certificate of vending COV banit syong de mar de mata hakijaka balapan kre daka sorkar. Alright. Kenang. Hadirin kajing penbena biang ke Meghalaya State Pollution Control Board bandon daka public hearing haka live huwai tarik naitung ban klong motion pat ban penhe yaga factory jong ka Shri Cement ka badon ha ilaka nongkle daistong. Haka janmir arpupra tarik naitung ka Khasi Students Union East Jante Hills District Unit kala yakendu yau member secretary ke MSPCB Dr. G.H. Sharmang ban penpau kajing persya halor kate kajing themu. Habakren hakilat pathai khubor u President Jongka Seng samla stream ni suchen ulaong. Kajing persya ka Seng kadai ringkat bat kinong shong shnong jong ka ilaka. Kilaong, katay kajing tumu jong ka Shri Cement kan kata yaki jaka ki puta kinong rep jong ka than barok away. Ndre ulaong kat kum kajing tip balayo na u member secretary ka MSPCB laong baka public hearing kan yad bet syakmat. Bat kalong ka balingo ban tip ba ya ka public hearing la penlong hakapor prabaji menstep. Kumta na kalyang kaseng kalabu e kajingkeli. Kapor trekam haki office sarkar kade shipho baje. Balay kala mentapat labu por prabaje. Don ayu shalendat ulakeli. Na kalyang ka KSU kalakentu ya ka MSPCB bad ikibor district bandem pakhang lenti ban net ka public hearing. De ban aila dikipat ba ban net shimbenta hakata ka public hearing ulaong. Tagi layo apa ni kudu yo member secretary jong Meghalaya State Pollution Control Board. Habis bat kena public hearing imut ban perlong biang hakalai PBB tidik mentau penai. Memar kena kejuk hearing la ban gemau kena kejuk hearing tidak perlong ting mencua dari la fil atau por dari jing persya
jong jong chnong tu thai tamta nak liang bot kemut ban pelong biang sai sen mat kejing pelong ki kan long be hak lai we trik mentau penai te kum gaseng ngi persya jur je ne namar hadin ba pilai upai ba jong chnong jong isen tia bat khatam upai ba jong tu thai hak ba sai sen kemut ban set up hak tu thai namar ki bun jong chnong ki kwa ba kim kwa ba kan ne ga jingwan jong ne sai semen kindu no ya ki heli pinthor ni ki jaka puta ki jong ki ngathrai menne ngila yo ban ni kendu ye member secretary pada jupor ngila ai kisaki setar ba ki pai pa jong chnong ki bala soi kerting khamtam ki trai jaka ki bala pau tu jing tho jong ki ba ki persya jur dalili ki nam kwa ba kan si semen kanwan pan yo kujat hak tu ko thai khamtam ko il kan kuli ki kum gesing ni ni adon kat pai ba pada jupor pada ngising pelam ne jing kendu jong ba di member secretary ong ba ya hiring on pelong por praji PTV habro oi perti kamtam ya ga portre nong tre sokar no por kibu bech phu ji chidrong tei gene pat ba gene gi gene ga ne liabut ke murut pelong ya hiring nang por praji ni singolongo bat kadon ke gi chelen dia pat kamtam ni bu i jingli kumba i member secretary ong mene ba kejing kerpat nak liang nong chunong kibron chuto ko than ba ban pelong gene hiring por praji namar kidong gi pat ba yo lek tre lek ta umta itu ingin benar. Rengi bu je aku jinggali lada ki pai ba nong percapat yong yo member secretary kan ngebut ban pelong por cheu je met kan ngebut kan lek kumno kan pelong pit por met lu kata ngim la ban nget namar kan gede kaplan jong sarkar tharai pat kadon ge chilun dia ha ngim la ban tip ba kejing pelong jong ki men step prabaji nganong bit ba kadon kaplan ba chilun dia ba cherki ba pat kum ngi pai ba nong chong jong isan hills bat khamtam ki beri nak tu katan hi kini sini gila mi sasrok ban persya ya kejing wan jong ne simen kum gaseng ngin ya don kat ban dalile ngiru ngin mailat ba kene si simen kan don ang ting tan bat ngin ya don kat bat ki trai chnong don tu tan khamtam ki trai chnong ba chakta ha ke tu jaka ka bagi song bisa te ke respond pan members secretary ro kejing persya pi gini ke hering kan leong members secretary ong ba ya ke hering on ya baik ha tu por kum bagi labu ba tu tarik kapor minggu ke kabaji hoi kum tahu ong kapor mar ong ba kidon gi ba nong sonong to than ki request ya kaput ban pelong kapor prabaji kata ke ngi bangi singolongok mo jelas ki ong ba ka kabaji kam dai kapor dong trai dai trai sokar kan ngi la ong members ke trim ne pelong no por speu ji mo ong ngi nam la chu mar la dil kapor ba entau ong gi te ngi la sang thu ba ke ba ke jingle jong ne bot hai kadon ke chil dit ngi sang thu ba ka sarkar ka ba mo ka badon Bitar lep kinong de ki ba shong de mar harut surak ya ka jing wan weng kensan ki bor penyat ka Shillong Municipal Board SMB kat ba kidang sedang bande ya ki mar ki mata hasilenter ki surak hakathan jail road haka step arpa pratarik naitung kini kilong kumi ki basyong de mar harut ki surok jail road kila pentip si kinong yalam ka Voice of the People Party VPP State Youth Wing ki balapoy hakate ka jaka ban ai ka jing kershan ki ha ka jing kren kila pen pau ka jing bitar halor ka jing le ke SMB da ka bakdo ba ha ka jing kren bat u CEO dang ha kini ki khandiat sngi ulaong ba un ai por ya ki henry menta kila wan sendet ban weng jubor ya ki na ki te ki surok kinong de mar ha kini ki surok ki loong ba kinom kinria asya ka jaka ka ba ka sarkar kala penbiang na ka benta jong ki namar kim long ki pabiang kani ka jingle ke SMB kala kata ya ka kamai ka ji jong ki usamla Nathaniel Mauri Secretary VPP State Youth Wing ulaong ka jingdon jong ki ba de jingde ha ka te ka jaka ka pensnga nya ki ba lek bawan bat kamdon setia ka nu ka jing penwit Ulaong nakaliang u CEO ru ulakular ban aipor yaki henry ka jingle pat ka penpau dakumwe ulaong ru ka sarkar ka nyon yaki rit kiria kat ba yaki he saipan ki bawan ki wei ki jela ka penbiang lut nadong syadong wat ban penjat penpra ya ka mariang yang ke VPP State Youth Wing mentara sini hadin ba nilayo jingtip nakini ki ba di jingde hani jaka ba lawan ka municipal banwen yaki nilawan murut ban her sini jaka ban pej nakadaw yu namar ba haka khandru trik mentau bnai Julai nilada bayin kendu ICU bat ban keren badu ban panpur haka bay day bat kini banong kini bay di hang ni namar ba
ni kan mata kini nomor bangi hadian bangi la wan ban pej bangi la i baki krem penwet yeno tingi la halor kata kanong rem ngilet ban kerpa di UCO ban un sange soi kini nak kalian tu ong toy ke menta sport hendrai ke bas kolingo menta kolong ba kumnu ula ban kelak tien tang siklep man ban pha pat yakini ki betre po municipal ban wan ban pha yaki daka ban weng barkin mino nang ni jaka bran te ke ke ba sngo lingo kolong ba ka pun i ba usiu khamsim la burom ya ta ka jinga kenduk lang jongi te ke ba susi kolong ba kini ru mentas ngi ki bawan hang ni nakali nga municipal kilai kumba ki thu kini ki bri ki badi jindi hang ni ma kumba pilai i ki wan ki kren ka kentien ka bkhor ki wan ki kan bahe hato tang namra bakidi ki barit baria hato tang kidi kita kibri ki baduna kata ka jing tep nan lani jing start jing tep hato kila mo banle kat baki mon maki te habangi la ekren batki ngipan ngikili hanu halor kanu kanong rem bekiwan bakin weng kini tikilong kilayo data order habangi pan tak order wat kata ka order kimdan te halor ka an ka bakumnu ken kini ki ya perform ka duty jongki te kani ka pen isai ba Kim Ken snap ya kirit kiria ki le bi de kabor kumba pilai ihi nadu menne pilai ihi nadu menne bat pi ihi mentaru hangni bapet anda kila apli makna kini ki badi jindi hangni pilai ihi ki kan pun wet ino te ka kajingkeli kajongi kalong ba balai te pihak banwengi kini hato dan ai selendat ba pi kwa yaki bakin mi nang ne ti balai ngirungin ni dantang kami benong nginom kersan nani nginom ya sya ya kabom dai hendrai habai dai bat kini hani ngipit gai iba ni iba kini ki krem pun ti kawai ru ngakwa benong sakipaj ba jongka jelahi bro kawai ba kani ka jaka lada umdan kini ki basong di jingdi hani kani kandai kawai na ki jaka kawai ka ketem ba ka ban kharoi ba ki kamsnio ti nakaliang jongi kasti giudwing ngidantang kani bonong ba nginom aila bat hanu no kapor baki dan kam ngilong berko nginwan bat ngin kersani ki batat adu balak banda penbek dakum mai pat halo bai dei bakini Badda kitu ki khubor ngla poi shikapakut tar hadu bangin daya syambiang kublai shibuan.